Ka Christian Endeavor Society Sengku, ka Badang Hap hapok ke distrik Narleng Mengi, ka Badang Hap ru hapok ke Ribhoi Sinot, menta ka Janmit ka lapan hap perdano ya ka Youth Week jongane ka snem arajar arpau, ka balasdang nadu ka arpu pratarik ubenai September arajar arpau, bat lapan hap perdano menta ka sengi ka lai tarik ubenai Oktober arajar arpau. Ha kene ka tayo baro si tayo, kene ka society ka larakhe ya kene ka tayo lekmen jong ki khun samla, da ka ba penlong ya ki cultural program, ka debate competition, ka Bible quiz competition, ka extempore speech, ki jing ye seng met ban yo sngap ya ka ktien ka jong ublay, bat kiwei. Lasai ka sengipat, kene ka society kan sarakhe ya ka youth Sunday jong usnem arajar arpau, halor ka theme ka bong ka jingej. Ha ka ba on penlong ya ka jing seng kena ha ka por henru steng menstep, but on penlong lai teli ki jing seng pajba, kawai ha ka por shipo shiteng menstep, kawai ha ka por shibaje shiteng no phaisngi, but kawai pat ha ka por henru shiteng janmet. Ha kini ki jing seng pajba, kinokit kam jong kanek society, kila ong bakin penlong ya kite ki jing seng pajba, da ka babut renti ru ya ki kendon ki bala betha da ka sarkar, ha ka bai de bat ka jing khanglat ya ka jing sapriang jong ka jing pang coronavirus. Habayo banyakren bat kinongkit kam jong ka CE Society Sengku, kila yathu ba kila hak ban penlong ya ka jing seng menta la chis nam tam ha ka wei ka jaka, ka bala sina kerpang ban penlong jing seng, hadin bala pen prano ya ka ying menebarim ban sina pen tamai pat ya ka. Ha kene ka singi ka bala penhap perdano ya kene ka Youth Week jong usnem arajar arpau, ka society kala pelong da ka jing lekai football final, ka bala bu bani lekai da ki dong baper ki badon hapo kene ka sinong sengku. Da ka jingi don lang jong samla mission tron ubade wei na ki samla ubajutre ya ka kam tremon ngubha ke imlang salang Haribhoi district. Bat ubala no senyang haki babun ki jaka da ki jing ais ngubha syakileng ki benta jong ke district. Lai don lang ru usamla Rishan Nongbet, usamla Habashai Maring, ikong ais seliang ibade ilong kemi ibaju ira ban pentelun ya ki kam jong ka CE Society, rengkat ru kinongkit kam jong ka CE Society Sengku, bat ki samla ki balai don lang nadu basdang jong ka jing rakhe ya ka Youth Week. Tak haduk kene kapor kumne don kumne kumbang ilong bentang i dap bagi jing sokmen awi don lang hangne i riurong ba jong kabalang i office kera jong ka society i pai ba baro ki ju Christian ini na kapor ki happy parade bat na dap ru bagi jing ngau sngani hakaba Yoi rel jong ikmat ya imastar emtron ibalong kubu chief guest badan burom jongi keneka sgi ka pamenta ka balong ka sgi ka bangi penhaperda ya keneka football tournament i priang subharu ya i bayawan lang pati i parolok ki banang tinaka society balang maulengkung nentang i priang subhai di Mrs. Aisliang ibu judon rengkat baki nagapor syakapor kejingat jenti ban pentulun ikam jong ka society kalong kejing kemen nak bata jungi ka kejing kersyam jong ki ikam kalong kejing kerku nak bata ka society jungi ang ne ubleng kerku bat unang aibor iki ka nengla ya ka bantrei ya ikam jong ka society rengkat baki kun samla jong ka balang dia kene ka por pat kene ka minit ka bangidon menta yimda don kamsu ban pen slam dia kene ka meeting ka menta margi ui ka por ka layai lupa baka society ka don segwei pat ki program ki bedang up sekmat utangi hapan ya state no ya kene ka program ka ba idon menta kublai subun na ka benta jong ki south league team ki bla points ya kene ka final ha kene ka sni ki banga klemda yau kerteng ka jingile stom jongki ka onra yau so jong ka jingkemen akaba hilong kumne kuma hilong oi isu tu hapeng jongki south league team don art league bamat ya ka namrem bat art league bamat ya ka nam jong kalong ka jingkerku bat ka jingkemen na ka benta jongki mapio ban sim benta lengba jong ka ne ka jingrekhe jongi ya ka youth week bat ka youth sunday kalong si benta naga benta ban kentiu ki sap ki kong jong ki kun sam lagi dan hapo jong ka society hapo ka balang bat hapo jong ka snong hi jongi nyamla na ban pau jong sungu akmat jong blai nang bu nong thau ubala ya don rangkal lem bat ngi
bela penyo ya kamet ke basyat beklain na menta ban pendap ya kane ka football menta kasi te mata Sherman papenya ya ke jinglang nang ta kunjuru ki rurang ba menbasan ki badan kat ang ni nang ta ki parlok jonga ki bawan rangkat kunjuru ya press media kunjuru ya komthei i balai phone yang ada du kasi ke pasdang Henry kesin ke menungkong ngamut pen kentai Henry kadai ka program jungpi da kamda ka week te awang i bang enwan da ka juga por bahal apa yang ne kano ngadap da ka jing dokumen bang yo ban simben talang bat pi ban rakhe ya kan ka yudbek ban pendan buram ya kerteng jong try jing yu Jesus Christ te ngamla kan da penpau sa sin ya ka society ba pila kan mau lem ya nga ban don kalem bat pi kan ka por te la kaliang jonga ngamdan ni ban ai fi ndai tang ini jing ai waret an ai chupi chau Sherman ba pnia ya kane pi shapang jong kane ka tolben ka ba pnia ya kane ka por hoi i kisni ka ba menta ka perthai saudong ka wat bat ka jet ya ki breu ki bran ka sap bat ka talen uno badon ka sap bat ka talen Isni ki pementa komdesyo de dang kanam bat ke buram henry pila aru ban seng kam seng jam lengba ka sap ka talen ka bapifidon kenno bha i hep ki baret karta ka jongpi kang de ka por menta bapipindon ka hok ya ka sap ka boblei wifi pi ki bun ki kena kasi jongi ki bala along ki bala yo jeng mentai nak sap ko boleh ai kamtam ke football ibon ki kena kasi jungi ki bladon sabar sapune sa Bangalore ki bala ban petim jayal jong tenamar kata ngakit bok kit riang bana ka snong jung pi kinmi kirang gile kai ki ban ra ya kanam ka buram jong ka snong ka society bat kamtam namta ka jaj benru jongi Tena yang jonga ngakit bokir yang yifi bapimde ban skoper bamda kesi itu tim gibaran pimde bendu jengkermen ndrai mentakan ne kade ke platform yifi bapin sedang nang ne ban nang ne syakmat bapin sedang ban praktis bae kasap ko bleu IFI sisin kesi kelong ki maul nai wanra ya ke borom jong kasi society ya kaliang jonga ngakit bokir yang ya ki society sengku ba fidang la ban peniak nang Indonesia kemat ban kentiu ya ki samla ya ki hewret ba kenlong kalawai jong kasnong bat kabalang ibro kowe nagaliang jonga ngamdon kentin sibun ban kren ye pigine por henry tanggini kintin ba kendiat kublai sibun